ka kibangi keren bat angkat bat kata ki smukhya na kabta bandra ya kan ke blok usning wisngau balada ra sya ke jaka bakan ke blok kamde chu ke blok usning kan de ke blok jong kata ke jaka ke bagi gidan te ranja keteng kan ke blok ka badan kong kapok ke jela me khalaya kalau kan jing smuja brom ke na kabta ke jela hi bar ko wei merkata mi don ki kata ka Yesus mukhya mi khat ka bang idon hang idon tangkung ka dong te idon ro ka ji kwi lenti ba na ka lem jong ka snong hi baro ko wei bat long kmi bat long pa ni wi ya ka ban ya ka syak halor jong ki ki ji tu tong ka sengkar ya ka ban ra ya ka mi ka jaka lan ya ka blok hang ne ha po jong na po jong ka dong jong ni ya ku wei pa ki jaka Hadim balami ka khubor ban pin kinriano ka office tri kam ko umsning CNRD block na umsning lum nong rem shakash nong lum umpi ka balami hakila pathai khubor dang hakini khindia singi ki kinhun seng bhalang ba pher na ri bhoi kila prasha ya kani ga jingthmu na kalyang ki nong shong shnong jo ka shnong lum nong rem katana ki artli ki dong katana ka dong proper e ba doli ha ka arphu nyotring no pra ar hazar phu ar kila mi shakhma ban pin paw ga jing prasha ya ka te ga jing thmu ban pin kin ria no ya ka te ka office CNRD block umsning shaka shnong lum umpi ayang hangni na kalyang jongki long kami jongka dong proper e barka dong doli lembat kartu kat ni kirang ba ban persya jur ya kani ka ba ki ong ban ra no ka blog namar bang UI na ki social media ba on ra no ya ka blog te kum ta ngi pan pau ya ka jing persya ngi pan pau ya ka jing persya jur halor jong kani namar ki ai daw ki ong ba ka blog ka rit e ka jaka kamdan jaka parking ka kambiang ka jaka office nrai mangi ki dong song snong ngitip ba ka blok hi kadon ka jaka ka bahe kadon ka jaka ka bakluit na kamta ka office wat namta ka parking kadon ka jaka ka bangi jukhat ka jaka exhibition ka ba na ka snong ngi jupan long gi jing bampi kini ha ka taiga madan bat ru ha ka por bangi dang ya khna bangi ngi ju ya le kai ngi ju ile ya le kai be ha ka taiga madan ti kum no ka blok kan ong banum don jaka habakat kiti gi jaka ki don tebat nang taru ngim sultanat bagi ban ngim ailat ya kibriu ki banabar ki ban sim kabu ban penthau ria ya ka snong ni na kaliang ga sinong lumurem doli hi nga kumalapau ke media mo tu jing tho ka atrik u ne u nain opera ba video kwa ban ra no ikene ka office jong ka blog sha de lumpi yang tu ke jing tho jung i ba ka daw ka long ba uang baka sinong kamdan jing trelang bat ka blok Henry menta kumang na nyopus nem arbnai kumbangilap babaro ki ofisa ki bawan ne ka don jing trelang bat ki pai ba nong chong sinong do dor ba sinong chang samla sinong Henry ngam tip kada bu ai hung tu ka bam ngisngu ba ki bam don nong rep me em namar ba kat kum nadu bu don video kadon ni na seng samla sinong banang sinong gidon tang jing trelang da hang ne covid ru kumba lopen pa hang tu ba ki seng samla sinong ba kador ba sinong kam don jing trelang Henry ni ki samla sinong ni labu ki volunteer kum ba ka pha lumpo ka DC office mo man pentulun man petrikam ngi protokol ka la ai ka health ministry te Henry ngamtip haba pau tu jing tho pat wang bangim dan ke jing trelang ngilabu ki volunteer man ki dong ibu ki volunteer ru akane ka area jong ui ba hap ka office jong u ban pej ban pentulun yagi protokol ki ba ka health department kal ba ha ngi bangilat na kane covid-19 tenang taru hoi peni hang tu ka daw ba ban peniang to war imsha nakaliang jingi sang samla ngim persya ka jingi ang tawar ka don kam mi tawar Henry ka e ka bangi ngi bu ka jing tho sa ka DC ka long ba video umsem nai trelang bat ka blog bat ka sinong umdan kata ka jing ya susu jemut bat ka sinong te hadian manglawat jingtep nawrong ba sinong ru ong ba claim yo ka NOC ne claim ya don ka jing ya kren ru shwa ban te tawar tenang ti ta hi ba ka pelongi bangin hak ban ban komplain sa DC ba kumno man ki office ki bawan ki don ki jing trelang mat ka sinong Henry ne video
umdan ke jing Sri Lang mat kasnong tang itai ke pulong ngi bang ne ringim la menong man khang itu tawa ngi kwa itu tawa ngi don kam itu tawa tang bang ngi kwa banyak terlenti kumba kiwe ki ofisa ki ya maka habdan hi ke jing Sri Lang mat kasnong wat pai ba nong chung sunong lada klem ke jing Sri Lang ngatharai kini ki skim barok ki ba pentulun hakini barok ki department kan mlong bayat bet nanti henry barok kini ki office mo mlong no kidon ke jing Sri Lang mat kasnong desa ka daw long hoi ka ba penken ria no ya kini ka blok ru na kaliang jungi usu persya namar habangi kran ngipet ya ke jing don kam jong pai ba ka i ka ba biang ba ka area hang ne namar bali hang ne don lut ki office abagi pai ba kinong chong sunong jongi la ne ki sunong ki ba marjan abagi wan don kam ha blok kila ban don kam ru ha ki we pat ki department ka bolong kum ka veterinary horticulture nang taru veterinary kumang no MSCB fishery bun PWD kibun ki department lada kilit don kam ha blok kimlap ni kimpala bani kendo yu ta officer ne ginu ki staff ki badon ha blok kila bani don kam ki we pat ki department ba klem da pulut bisa disulek kunang nak tang 10 minit lapoi pikila ban wan biang kumta henry lada ra no e kene ka blok satai sipo lungumpi ngatharai upai ba syam sitam uret uria uhaban pulut namar ba kejinglek jongki ne satai ki haban song da auto haban receipt ke auto kamadon ke jingta lada kim kenduk beriu lai haban wan don kam sa sene sikiwe pat department ke haban pulut biang ya ka wai auto jongki ki haban receipt kali tak bun ya une upai ba jongi ubadon kam sisa ya ke jingdon jongi niki department ki fair namar kumurang no hapo blok pai ba jongi nong song don kam tang blok don kam ru ki veterinary don kam ru ki department bidon hang ne area jongi kumno ki long shua kila ai jaka bam bu ya kini ki office ki fair ban mentoy namar kene kedai ka highway ka bangila ban mo kumno no don kam hibat om ban dari resep kali henry ki suhiar indon kam sipang kila la ban kem kali biang nang ne ban le pat sikiwei ki jaka ba ki don kam henry lada ra no ye ka blok kandon cibun ki jingta yeu pai ba om tang ke sinong jongi henry ya baro kinong sinong ki ba ha ka ne ka area jongen ka blok musning